Don kawei ka kyntien ki stad kaba ong, wat buh ïa ki pylleng tang ha kawei ka kriah. Kaei ka jingmut jong kitei ki kyntien? Lada ngi buh shisha baroh kita ki pylleng tang ha kawei ka kriah, kita ki pylleng ki lah ban pait namar ba ki lah bud bad ki lah khapngiah. Nangta jia ba kato ka kriah kan hap, kan pei noh, kaba mut baroh kita ki pylleng kin pait bad kin sa duhnong. Dei ne em? Hynrei ka jingmut ba shisha jong kitei kyntien ka long ba ngim dei ban synñia bad ban pynleit jingmut lane focus tang ha kawei ka kam lane tang ha kawei ka jingthmu. Lada jia ba kato ka kam kaba ngi ap khmih lynti kam urlong lane ngim ïoh ïa ka, kan long ka jingduhnong kaba khraw bha, la ka dei ha ka por lane ha ka pisa. Namar kata, wat ap khmih lynti than lane wat buh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi tang ha kawei ka kam lane wat khmih lynti than tang ïa ka kam sorkar. Namar jia ba phim ïoh ïa kata ka kam, kan pynlehnohei ïa ka por ba kordor ka jong phi. Phin sa babe bad phin long ki briew kiba bun ka jingmut jingpyrkhat bad kiba dap da ka jingkhuslai ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong phi.